khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Shi bynta ban pynshlur ïa ki samla hapoh ka jylla Meghalaya ban im ïa ka jingim kaba lait na u jingdih pynbuaid kum u drok, bad ban don ka jingthmu bad ka jingïaid lynti kaba bha. Ka kynhun jong ki lai ngut ki samla ki la ïaid da ka kjat kumba 290 kilometer na Tura sha Shillong. Ïa kane ka jingïaid kjat kaba la pynlong hapoh ka lama Walking with Purpose la ïashim bynta da u Wilkinstone Shadap, u Kyrsoi Jingtip Ryntathiang bad u Bashaiphar Shylla, kiba mihkhmat ïa ki district bapher bapher jong ka jylla. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u samla Wilkinstone Shadap u la ïathuh ba la sdang ïa kane ka jingïaid kjat naduh ka 24 tarik u Kyllalyngkot 2026 da ka jingthmu ban pyndep 10 sngi. Hynrei u la ïathuh ba ka bam por tang phra sngi ban poi ha nongbah Shillong. Shuh shuh u la ïathuh ba da kaba ïaid hapdeng 35 bad 50 kilometer man ka sngi bad shuwa ban mih ka sngi, kane ka kynhun ka la sdang ban ïaid kjat haduh kumba 12 kynta da kaba rah ïa ki plakot kiba khia kumba 15 kilogram. Lait na ka jingtlot ha ka met, ki la ong ba ka jingleit ka long kaba suk khlem kano kano ka jingeh haba ïaid lynti. Ka kynhun ka thmu ban bteng ïa ki kam kiba kum kine ha ki por ban wan, kynthup ïa ka jingïalehkai cycle bad ka jingkiew lum ban pynshlur ïa ki samla ban jied ïa ka koit ka khiah. Ka kynhun ka la ai khublei ruh ïa ki tnat sorkar, ki jaka pule bad ki nongkyrshan na ka thaiñ kiba la kyrshan ïa kane ka jingthmu, kaba ki la batai kum ka sienjam ban tei ïa ka imlang sahlang kaba koit ba khiah bad kaba don ka jingkitkhlieh. Jia nanti tu nya language hi nya ko phi. Nga don lang Bashaiphar Shylla bad i Kyrsoi Jingtip Ryntathiang. Te ka bam por ngi phra sngi ba ngin ïaid na Tura sha Shillong. Ngi leit shathie ha ka 24 tarik jong une u bnai ba la dep. Ngi poi 25 bad ha ka sngi Republic Day kata 26 tarik ngi sdang ban ïaid na Tura, ngi wan sha Shillong. Te ha ka jingïaid lynti jong ngi ngi sah miet kumba hynriew jaka. Te ngi ïaid 50 kilometer, 40 shi sngi shi sngi, te ngi sa sah miet hano hano. Te bad ha ka sngi pat kaba wan lane ka step ngi sdang biang ban ïaid na katu ka jaka sha kawei pat ka jaka. Te ka shim por ngi kumba 290 kilometer ban poi haduh hangne Shillong ha kane ka sngi kaba mynta. Ïa ban batai ïa ka jingthmu jong phi ïa kane ka jingïaid. Kane ka jingïaid kjat jong ngi te ka dei hi ba ngi sngewthuh ba ngi ïaid kjat hi, ngi ju ïaid teng teng ki kilometer kiba 10, 20, te ngi ju leit trekking ruh. Te haba ngi don kumne pat shi paralok kiba sngewthuh ban ïaid te ngi ju ïa pynbeit para ma ngi ba ngin ïaid shi jngai shi jngai. Te ha kawei ka jingpynbeit ngi ïa pynbeit noh ba ngin ïaid kane na Tura sha Shillong. Te ngi la ïakheit ïa ki sngi kiba ngin lut, ngi kheit ïa ki jinglut ei, te ngi la pynbeit ban ïaid mynta u snem. Te mar shu kut hi une u snem ngi la pynbeit noh ba ngin ïaid hi une u bnai January. Te kumta mynta ngi la ïohi bad ngi sakhi hi ba ngi la lah ban pyndep ïa kane ka jingïaid kjat. Ju ko ha kane ka jingïaid ruh ka dei ka ju hi ka awareness ba ngi kwah long ba ngi pyni ba ngi pyrshah ïa u drugs. Te hynrei kum ha ka jingïaid kaba ngi la dep pat ngim ïoh ban rung ha ki skul ki college namar ha Meghalaya kine ki bnai, kine ki bnai shuti, te ym don skul, ym don college ki ban long, ki ban long ruh ki dei tang kito kiba thoh exam. Te ha ka jingïaid pat ngi kwah ban pynsaphriang ïa kajuh ïa ka khubor da ki reels lane da ki social media kiba ngi ju pynlait. Te ngi kwah ban pyni sha ka imlang sahlang jong ngi ba kumno ba ngin im ma kata ka jingim kaba ban pynkyntiew ïa lade ba ngin, ba kan long kaei kaei kaba ba ngin siewspah ïa ka por ym ha ki kam kiba ngop na ha kum ka jingdih drugs ne jingdih kiad. Te kawei kaba nga, ba ngi kwah ban pynpaw khnang hangne ka long ba kumno ba ngin jied ki paralok, haba ngi don kumne shi paralok kiba thmu ban leh kino kino ki kam kiba heh lane ki kam kiba khraw ngi lah ban ong. Te ngi poi hi haduh uta u thong ba ngin leh ïa ki. Hynrei lada ngi don pat bad ki paralok kiba im tang ha ka bam ha ka dih, te ma ngi ruh ngin ngop lang kum ma ki hi. Te ka jingkyntu ïa ngi ka dei ba ngin nang kumno ban jied ïa ki paralok bad kumno ba ngin ïalam, uwei un ïalam ïa uwei sha ka jingbha. Kine ki paralok jong phi ka dei first time ki ïaid lang bad phi ne la ju ïaid teng? Ki la ju ïaid teng, tangba ym dei ba ngi ïaid kum kine ki jingïaid ba jngai. Te ngi la ju ïaid teng ruh na Shillong sha Mairang. Te ki don ruh ki jingïaid kiba ngi ïaid ki barit barit. Te kumba ngi leit klas lang ruh teng teng da wai klas sha ïing ngi ju ïaid da kjat. Te hadien ba ki la kut ka klas pat ngi pynbeit ba ngin ïaid kine ki jingïaid kiba jngai. Ki don ne ki ong ba ban wer ki samla ne ban kynlait ne, don ne em ki approach ne em ki ban join lang bad ki? Kiba approach ne ki bun hi kiba approach hi, ki don kiba ong, ki don ruh kiba ym lait namar ba ngim shym la ïoh ban ïa pynkhie ha ka por kaba kylluid, ngi shu ïa, ngi long noh, ngi ïoh noh ka por kaba lyngkot. Te ki don hi kiba ym ïoh ban wan lang, hynrei katkum ka jingthrang jong ngi te ka dei ba ngin, lada ngi ïoh iwei iwei na kawei kawei ka district te kan kham long kan shongkhia. Te i Basait pat dei na Ri Bhoi, i Kyrsai dei na Eastern West, te nga na East Khasi Hills. Te ngi la pyrshang ban wan na kiwei kiwei ki district hynrei kim shym la lait. Te ha kane ka jingïaid pat nang bun shisha ki briew kiba ïohi, te ki don kiba la approach ïa ngi kiba ong ba ha ka ban wan sa khot lang ïa ki. Ïa ka ban wan hadien te ngim pat shym la shim rai mynta. Te hynrei ka jingmut pat ba ngi don ngi lah ban ïaid na Mizoram shane. Te ngi lah ruh ban leh ïa kiwei pat kiwei ki kam mo, kum ngim ïaid shuh tang da ka kjat hynrei ngi lah ban mareh, ngi lah ban ñiah cycle. Te lada ngim ïaid kjat na kawei ka shnong sha kawei ka shnong ruh, ngi don hi ka jingthmu ba ngin kiew ki no ki no ki lum, ba ngin leit sha kiwei kiwei ki jaka, ba ngin leh hi ïa kino kino ki kam kiba long bad ka jingbha bad ka jing, na bynta ka jingbha. Kyrteng jong nga dei Kyrsoi Jingtip Ryntathiang. Bad nga sah ha ka shnong Mawkmit kaba hap hapoh ka Eastern West Khasi Hills District. Kane ka dei ka sien nyngkong ba phi ïaid kjat jngai? Nga la shah ïaid hi bad i Welkin. Mo, na Shillong sha Mairang shisien. Te bad i don kito ki ban shah leit trekking kum ki Rhododendron Trek. Bad kiwei kiwei ruh ki bad kham jan. Kaba nyngkong eh te mo ngi kham sngewtynnat hi ban ïaid kjat. Namar naduh mynshuwa por ba ngi sah shnong, namar nga dei na shnong Nongkyndong. Te ngi la im na sah shatei kali ruh ki duna. Te bun ba ngim ïoh kali ban leit sha skul. Naduh mynshuwa hi ba ngi leit skul ruh ngi ïaid bad ka kjat. Te ka la long kum ka jingmlien, ka jingshisha. Te hadien ba nga la lap ïa i Welkin, ïakynduh paralok i Welkin. Te i la ai mynsiem ka ïa nga ba ngin sdang ban ïaid jngai shuh shuh, ym dei tang ha ki ban, tang ban leit klas, ban leit skul. Experience jong nga ha kane ka jingïaid lynti, se ki don mo ki jingthait jingjrem. Teng teng nga sngew kumba ong ba ngan ïeh noh, tang ba hynrei ki ai mynsiem pat ïa nga, kine ki paralok ki ai mynsiem ba ym dei ban sangeh. Mynta ngi dang, ngi la shong thait shipang, ngi la ïoh mynsiem, ngi la ïoh bor pat. Te ha kane ka jingïaid lynti jong ngi ruh ngi kynduh shibun ki briew kiba bha. Se ha kum ha ki Garo Hills ki briew shatei ki ïarap ïa ngi ban ïoh ka jaka sah, ïa ka bam. Bad kumta ha rukom ba ki dang step ruh ki khie tang ban pynshet ïa ngi ban ïoh ïa ka bam step. Bad kumjuh ruh hangne hapoh Khasi ruh kynduh shibun ki briew kiba bha. Se ki jingïaid lynti jong ngi kam don kano kano ka jingpynthut. Ki ïarap ïa ngi ban poi sha kata ka jaka, ban pynwad ki jaka sah, ki jaka bam ïa ngi.